Meghalaya Post.news Ka Sorkar Meghalaya ni kasengi kalarai bandam kentup yodol nong lumpong deng ha ka projek jong katna tourism ha umyam yakni karai la pentip do menteri Sorkar ubadairu nong aiktien ka Sorkar MDA uba wailat miki shela yakni karai la syam hajing yalang balalum do sambut menteri rangba uba prestun tensong ha ka jing don lang ka senjuk kirang ba snong Riboy district SRSRB bat ka direktor jong katna tourism ha bukran shkilat patai khobor uba wailat ulaong bakwala ka Sorkar kalaweng no yodol nong lumpong deng handrei ka company ta kanya jakmat bantai ka 7-star hotel ha ka jaka badon ka Orchid umyam Hoi ka don ka jingya penduk jongi ha ka kamra jongi deputy chief minister uga preston tensong ha ka jingwan jong ki nongelam shnong jong ka senjuk kirang ba shnong na ka Riboy district ha ka ni ka jingya kenduk adon langbo I director jong ka tourism bat ki member tingila ya discuss nakalian joki kila pensio number 1 kalong ba nakalian joki ki kwa hi ba ka to ka project kan me tang ba since ka don ka concern khamtam milai ba don ki ka to ka kini ki especially ke bat kini ki green tech foundation ki bala stage ya ka hunger strike ba flag ya ka concern dia ka jing ya ka ecological balance ha ka to island lumpong deng te kila request ba berkat yo su ban nem kata te hoi ni mar barok kata ngiru nakaliang jong Sorkar nila pensiu dia kata nila pensyai nak pos ba nakaliang jong government but haka tu ka original kani ka agreement ro nila ekran syai ba kanam don ka any kind of construction ha utu island but purely kandai ka experiential tourism kata kadeka nila pensyai nak pos te mentang nilai iba khamtam kelawan ni kinik senjuk kerang basnong kiba long ki direct stakeholder sya kata thai tena kata kadau te ngiro ngikwa hitung ke Sorkar ban pensyai ban pentikna ba ku mengila keren mangimdon jimut ya ka ban tei bandon kata ka parliament ban structure hantu tena kata kadau ngikum ke Sorkar nila decide ban withdraw ya ulung pongteng na kani ka project te kata kadeka confirmation nga ku aban ai bangila de ya pendek ngila de ya rai na kalian jong Sorkar tang ba katu ka project jong ka touch hapo ka existing structure hapo umyang katu ba dan ka Orchid katu kan yai ne Meghalaya Post.news